Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ha ka 24 tarik u Naitung 2020, kawei ka longkmie na ka shnong Rikhen, ka shnong kaba hap hapoh Mairang Civil Subdivision, West Khasi Hills District, ka la ngat ha u khñiang jingpang COVID-19. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, u Sordar ka shnong Rikhen, u Bah Arbud Kharmyndai, u la ïathuh ba kane ka longkmie ka dei ka bym ju da kham mih shane shatai. Bad naduh ba la pyntreikam ïa ka lockdown ne ka khang dam ha ka jylla, kane ka longkmie kam pat leit Shillong shisien ruh. Hynrei namar ba sngew shitom mynta la kumba ar taïew, ka la leit sha ka shnong Nongkhlaw ban leit shim dawai na u phadar. Bad ha ka sngi nyngkong jong kane ka taïew, ka la leit shim dawai biang sa na Holy Cross Health Centre Mairang. Bad ha ka sngi kaba ar, ka la leit shim dawai na Dr. H Gordon Roberts Hospital Shillong. Shuh shuh na ka liang ka shnong tang shu ïoh jingtip mynne ka sngi ba ine i longkmie i la ïoh jingpang COVID-19. Ka shnong ban lait na ka jingpur stet une u khñiang, ka la rai ban khang dam noh shuwa ïa ka shnong baroh kawei. Bad namar ba ka dei ka shnong ba bun kiba duk, haba don ka jingkhang dam ne lockdown, ki paidbah kin sa shem jynjar. Kumta na ka liang ka shnong ka la kyrpad ïa ki bor sorkar, lada don lad kin phah lem ki lad jingïarap hapoh jong kane ka shnong. Jingshisha i kong ba leit shang shane shatai, i dei ba rep i ba riang. Kynduh pai khun ruh dei ba rep i riang, i don ïing ne shnong te. Te kumba ki tip ma ngi ba ar taïew mynshuwa te i la leit shim dawai napoh Nongkhlaw, na phadar. Te hadien ar taïew la shu shong beit hangne ha ïing. Te ma i pat i sngew ba don shitom, shitom kine ki kti ki jar ki at. Te ha kane ka sngi nyngkong pat de, na ka jingsngew shitom, i leit beit ha Holy Cross ban shim dawai nangtu. Hadien ba shim dawai la ong ba ym don jingshit, ym don jingei. Shong ba lap tang ba jingduna snam, ym don jingduna snam ine i kong ba ong ka met jong ki, i donkam ban ai snam noh. Na kata ka daw la sna spah nangta ong ban leit shim noh dawai noh napoh Robert Star ban ai snam i. Te hadien nangta la leit ha ka sngi ba ar, bad mynne ha ka por 2 baje 30 pat de, na liang SS Civil jong ngi la pyntip ba ine i mat i briew la dei positive. Te na liang ngi ka shnong ne ka committee management ngi la wan kyrkieh hane ka dong, hane ka ïing ban lockdown ine ka ïing ïa mynta, ba khnang ban ym spread jingpang shane shatai. Bad haba la kylli ine ka briew, kam pu ju don ba leit Shillong, la ong ha kine lai naduh ba lockdown ju leit Shillong ine i longkmie. Te hynrei ngi la ngop pat de ne ïoh to jingpang, ka la ym dei nong nong la pyntip. Ha jingpeit jong ngi de namar ym dei i briew ba leit shang, ba leit kai, i dei tang ine i briew long ba duk, ba i rap i ba riang. Hi hane poh shnong tang ine i jan hi i leit. Te na kata ka daw, ngi shu wan ta da jingtreilang baroh ba ngi shu wan ban kyntu ine i dong ba ïa mynta kin ïa shong lockdown sha ïing. Tad na kumba la bthah SS Civil ba ngin sa test lut ïa kine kiba ïakynduh marmet bad ine i kong. Te mynta ngin ïa dep shim jingkheiñ lut hadien ba ïoh ïa ngi shnong sbin min kyntak SS Civil ba ngi hap ban test ïa kine ki briew ba ïakynduh. Te sngewbha ban shu ai khublei lang ïa baroh ba la trei shitom na liang Doctor Marwait ruh la shim khia ïa ngi ban bthah ïa kane ka kam bad kumjuh SS Civil jong ngi ruh. Te na kata ka daw te na liang ngi ka shnong ngi sngew ba shu kyrpad ba ngi liang ruh ine i paidbah shnong jong ngi ïa mynta hi ïa hap ban shong beit ha ïing ba ynda ngi test shuwa ïa kine ki briew ba ïakynduh markhmat ine i kong, kaei ka baje kaei ba long, lehse yn pynmadan kumwei. Ïa mynta hi ngi la kyrpad ïa u paidbah shnong jong ngi ba kin shong khop ha ïing, ym mih shane bad shatai. Te na kata ka daw ngi la pynbeit ba ngi hap leh mynta. Te na liang ngi shnong ngi kyrpad lada ngi hap ban lockdown ruh shnong hi, ngi hap kyrpad na liang ka sorkar lehse namar ka shnong ngi ka nang long ka kyndong, ka long ka shnong kaba duk, lehse ki don ki jingïarap nangtai kum kine ba la shong lockdown. Te liang kum sordar shnong lehse ngi kren pynpaw tang ïa kata hi. Ka jingwad jong ngi, ine i kong i dei ba shisha, ba la kylli ine i kmie ki kpa, ine i kong ruh i dei shisha ba armet. Nangta napoh Holy Cross ruh ki la batai ba im lah ban ai dawai ei namar ba i don khunlung shapoh.